corrective measures if required. Kaseng HYC West KHASI Hills kalaya kendu ya Deputy Commissioner uba Garrett LSN Dykes bat ubidi marak ubadai Superintendent ki pulit ka West KHASI Hills ban pensngap pensngau haki hakabayadai bat ka Jingsniew State jong udrak bat ki wei bat ki Jingsniew ki balakta shibun ya ka Imlang ka Sahlang hakani ka district. Hadian ka Jingelang u Presiden ka HYC uba lumlang Kars Ïaleh ulayathu ba ki Jingyakren kilalong syapang kirukam ban Ïaleh Pyrshah ya ki Jing'e na udrak bat kiwe ki Jingsniew. Syu ru ka Seng HYC kala ai jingmut ban Seng no da ka Rehabilitation Center hasor Nongstoin bat kala Kyrpad ru ya u Deputy Commissioner ban ya trailang bat ka sarkar nakabenta ban pentrekam yaka. Haka Jingyakren jongki bat USP ke HYC kala banjur ya ke jingdon kam ban penklan bor syu ya ke kenhun anti narcotic task force ban banru ya ki kenhun yat pahara ba om tang jing sya te sya khum jong inang di drak handrai kala pen sya te sya khum ru pen long marang ru ki mi pa ba pli ki bawan naga long yeng sam ko baduk tinak leng jong ngile kran ne dc ka thong jo ka HYC west ka sir long om tang ba ngim isi igi nong di drop handrai ngi kwa ya ki bagin phai pat reality ba vet ba pia kum bagi yat bro shikata tiga jing kwa jong yu dc long bai i ba hapoh jong west ka sil kampadon kanu ka rehab center tegum tang ngi Kyrpad dc lak nu deban don ka rehab center nam ta kani tinak leng dc ulo ong ba oi hadu entar dc ru kwa ba manu naki NGO lani naki kenja balang baki we gede ki badon ya ka thong ban wanra ki jing klado dok babu gi hap senta kila bar kenduk ya u ban nak liang ju u la ban yarap lem ban pendekren ya ka state ban penio fon nam ta joki